Khublei ïa phi baroh. Ki lai tylli ki jingpule mynta ka sngi, ka jingpule ba nyngkong na kitab Jingstad, ka lynnong ba 2, dkhot 12 haduh 20, ka Salm 154, shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 3, 16 haduh lynnong ba 4, dkhot ba 3, nangta ka Gospel na Markus, ka lynnong ba 9, dkhot 30 haduh 37. Te bun ki briew ki don kawei ka jingkylli, balei U Blei um sngap ïa ka jingduwai jong nga, um jubab ïa ka jingduwai jong nga. Ka jubab phin ïoh mynta ka sngi na ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 3. Phi pan bad phim ïoh, namar ba phi pan bakla, ba phin dup ïoh pynlut ha ki jingsngewbha tala jong phi. To, sa wad ma phi jingmut jong kane bad jubab jong kato ka jingkylli ba bun kiba don. Te ka Gospel mynta ka sngi, phin ïohsngew Jisu u pynïathuh ïa lade, u pynshai ïa ki shaphang ka kamram jong u ban pynim ïa ka pyrthei da kaba leit sha lum Kalbari. Tang ba ki apostol, peit ha kata ka por ki la leh aïu, peit, 33, ki la poi sha Kapernaum, ki la rung ha ïing, Jisu la kylli ïa ki synran, phi ïasaid aïu ha lynti? Te kim treh ban jubab ïa u namar ba ha lynti ki la ïasaid para ma ki uwei u bakhraw tam. Teng teng nga sngew ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jaka ban duwai lang man ka sngi, ngi leh kum ki apostol, ngi ïa nang ïa tainia, ngi ïa nang treh, teng teng ngim pynpaw tang ba hangne ha khlieh jong ngi ngi don mano bakhraw, mano ba dei ban ïoh kane, i mei i pa, i ïa, uf, kulmar. Mo? Jisu la sngewthuh lut. Bad u khlem ai ïa ki, tang ba u ai ïa ki jinghikai kaba thymmai. U ong, jar ba kwah ban long ba nyngkong, u dei ban kheiñ ïa lade uba khatduh eh, bad ban long u shakri ïa baroh. Right. Ka standard jong u Jisu ban long bakhraw, bad ka standard jong ngi ban long bakhraw, ka ïapher bak la bak. Bad u khot uwei u khynnah rit, peit kane khynnah rit. Bad u la, phi dei ban pule, ngam donkam ban batai, best ka jingpule, u khynnah rit. Bad ka jinghikai ka long kumne, peit. Khynnah rit da lade, um long ei ei, helpless. Bad kata sien phi la leh ha iwei i para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Naduh hangne u ai jinghikai shaphang kane, jingbishar ba khatduh. Te ai ba U Blei ba hikai ïa ngi un kyrkhu kyrdoh ïa ngi ruh ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.